Kublai pi paro at nga pediang sumpai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Hadin ke jing sapriang state ke kubor kang bam dok mesi haki jaka pat ba bat jing khawai sngoba habro kawai ke jala Assam menteri rang ba do jong ke Assam Himanta Biswa Sarma ula sya kenta jor batlum batlam nakadiang bat nakaman haki babon halor karai don board jong ke kunhun menteri ke sarkar BJP Assam hapo ke jingilam jong ban khang ye ke dok mesi habro ki restoran ki hotel ki jaka pat ba bat ki jing khawai sngoba ti parlok hoi kembangnya tip lang baka dok masihi kadai kawai na kicai dok baki babon kinong syong hasi telup ke partai but habrok kawai kadi India kamtem hakani ka than chitai lam ingi jongi lain no tang kirim ngat nyam Hindu bat kiwai pat ki kunhun jait bandiu barok ki jus ngotenat bat bang ban bam ya ka na lor kiwai pat ki jait dok le se kani ka jing le don bor jong ka sarkar Assam ban khang ya ka dok masi hakaleng ki cakap pat ba bat jing khawai sngo ba hoi pat ba wat lada ka jing bam ya ka dok masi hapok ka jala Assam kam long be an ro ndai kum kani ka rai ban khang persha ya ka jingbam dok masi wat haki caka bam niki caka khwai pat ba kalapat ban kata ya ka rukom bat kijat jingbam bekirungat nyam khamtam ki badai na kanyam muslim bat kristan hapok ka jala Assam basan syada ka sarkar BJP ki jubang bha ban bam bat kani ka jingle jong ka sarkar Assam kala ro ban wanra ya ka jingis ngau perniam ni ka thmanyam haplen ki paranong India habaya day bat kajing pentrai kam yakum kani kajat issue ka balong sensitive ki badon kajing day bat kajing nyam uba sanbor shulai uway neki MLA ka seng BJP uba mikman ya ka South Shillong Legislative Assembly constituency hapo kaying dorbar thawan jong kami khalia hakini ki khandiat sngi uladep ban kran shikilat pathai kubor ban penpau ya kajing so persha jong ya kajing khang jong ka sarkar BJP Assam hapo kajing lam jong Himanta Biswa Sarma ban di neba ya ka dok masi habarok kawai ka jala Assam ulo ongro bah ka jinge dei bat ka no ka man ni ka jingkwa jong uno ni ka no ka briu ban bam ya kinu ki jing bam ba ki man ni ka snokwa shimet omdon pat da ki wei ki bor ni da mano ki badon hok ban khang na mar brok ki briu ki long dai loj ban jet ban bam ya ka no ka jing bam kat kum ka jingkwa jong ki bat haki jaka baro sho ha ka jing kren jong bat ki lat pathai ko bor uba san bor la kan shai ba manuro kila ban bam ya kanu ka jai dok lem sha khang da ka dei ka dok sen ni ka dok so ka dok miao le ni ka dok knai bat ki wei ki jai dok ndei kat kum ka man bat ka jingkwa ba shimat jong ki ban bam namar wat kar ki sanshar jong kari India ro ka klem khang yeno halor kani ka banta uba san bor shulai uri tho ro chikilat pathai ko bor ba ka jing dei bat kani ka jing khang de bat bam do masi da ka sarkar Assam na ka liang jong ukum uwei na ki MLA ka seng BJP hangni haki jala ka than stay no lammingi bo ula dep ban draw ya ka jing tho ban pha ko bor shaki bor ba halor jong ka seng ha Delhi ba ya ka copy on pha ro shu menteri ka jala Assam ban pentip ban penpau ya ka jing so persha jong halor kani ka rai bat ka issue khang do masi da ka sarkar BJP Assam na maruong ba ka seng BJP jong kum uba san bor shulai hangni ha po jala mi khalia ka nam khang ban bam ya ka do masi kat ba udang im mo kumbakhang ka BJP uba Himanta Biswa haka jala Assam so weipat unong yalam ka seng BJP uba bat ika kadan kum state vice president jong ka seng BJP hapo ka jala Kerala Major Ravi uniro ulakan tha jodi ka jingle don board jong Himanta Biswa halor ka jingkhang ka sarkar Assam bandi bat ban bam do masi habrok ki jaka pat ba jongka uong balada don mano ki bakwa ban bam ya do masi kila ban bam lai loj kat kum ka jingkwa jongki bat menteri rang ba ka Assam umla ban khang ni kamon ba lai loj bat ka jingkwa jongno ban bam ya do ka jat jing bam da mano ro ulakan tho tang yu menteri rang ba jong ka sarkar Assam da ka buong ba imat uni unong yalam ka seng BJP Assam umpat don ya ka bor ban skuto halor ka jing per apden ka masi bat ka do masi bat ong ro ba ka dok masi kam thau tang ya ka dok jong ka masi ka baki rungat Hindu ki khen ba ka blai hendre ka thau ro ya ka dok jong ki moy bat ki masi nap ka jai dok ka baya bam lang habro si telop ka pathai om tang hapo ka jala Assam ni hari India na lord ki ki anut ki nong yalam jong ka seng BJP don bon ki wei pat ki nong yalam pat ba ki riushiment ki kenhun nyam ki kenhun seng san himasi makum ka All India United Democratic Front leni ka AIUDF ka seng congress bat ki wei pat ki ba
la thalang teng bat diang bat mon bat khmat bat den yo himanta biswa langba ka chingkan tho persha wa jor jong ki halor kan ki isu khang do masi da ka sarkar Assam langba ka taka an ka tip kum ka Assam Cattle Preservation Bill arjar arpwe yak ba ka sarkar Assam kans abenshen na tharai la da baro kita kinong India ki babang bat sngutunat ban bam ya ka do masi khamtam ki kunhunyam na ka jingek kristan bat muslim kin mi chet ham shikmat ban persha bat ban pendrem jor halor kan ni ka jingrai don board to ka sarkar Assam ban khang ya ka man balai lu to kinong India ban bam ya ka do ka jing bam khamtam ya ka do masi ka balong ru kum ka jing pen khen ya ki hokกับฮอกกิปัดบะน้องอินเดียคำตั้มยากิกุนหุนริปาดกัดกุมกริติสัญชาติจงกรีเคลมเป๊ปกับสอดกัดอัสสามกันสชาเป็นบอดบันเวงโนจิซินดอนยากินิกาอันอยากจะกอจงกาบันคังกดีบัดบามยากระดอกมาสิฮับรอกกิจกาปัดบะจงกจลาอัสสามบัดกันนี้กันลงรุกุมกับขบอลกับบัดชายบัดกับบักลันชิกวยปัดกิจลาบัสัญชาติกับเซงบีเจพีให้อินเดียParalog play shibon yakapor chong pis ngaba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video